Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Ki Ngut ki Khynnah Kynthei nak senang Wahsiej. Ki Ngam Jyllop hagawe kawa kapala tip kum ka Thwei Breimeirit wa rilang South West Kasiels District. Kabacngai kum nyaw kilometer tam AA na Mokorwat. Ka tolong kubor boleh olum na ki pulit. Laya thu pakani kalaja hagasngi ublay kata ka arpuai trek uyayong arajar opsau hakapor kum arbaje ni architeng no phaisngi AA. Katba kini ki Ngut ki Khynnah Kynthei kita ngi jingi hakathwei Breimeirit wa rilang. Yaki Ngut ki Khynnah Kynthei ki Ngam Jyllop. La tip kerteng kum ka syaba kemen lang wanyang kat nrius nem kerta bat ka Aisha ban kemen thongni kat saus nem kerta la ong ka telong kubor. Haba tok ket hakatei hi kecaka la ong bahalor ka jingyap jongki om dan ka jing subas new yanu bat nakalyang ki bahyeng kila kerpat ban pelat ya ka post mortem ha ka ba ka kong YR Maulong Additional Deputy Commissioner South West Kasiels District kala menjur. Ya kamet masa jong kini ki Ngut lai tino ki bahyeng bikin pendap ya ka jingle nyam bakhadu.